Hamdan shukumami, hamdan shukumami. Oh Jesus, Jesus. Tin jong blay ki Samuel buning kong ka dekat ka baar, kalnong baar ka dekat ka baar ka ong ni. Hamdan ubakhoy kat utray. Navan na Lord jang me hamdan shu mano mano lemne hamdan umaw siyang kum ublay jangi. Ongan pulis hisin hamdan ubakhoy kat utray. Naba na Lord jang me hamdan shu mano mano lemne hamdan umaw siyang kum ublay jangi. O da shisha imani ublay ubakhoy the name that is above every other name. Kakerteng halor kikerteng baro but hamdan shu kumu. Oh Jesus, Jesus. And the angels cry, holy, all creation, holy, you are lifted high, holy, holy forever. And the angels cry, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. 1,000 generations we sing, 1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all have gone before, and all have gone before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Thrones and dominions, all thrones and dominions, all powers and positions, your name, it stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, and holy forever. If you've been forgiven, we say, oh, and if you've been forgiven, if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you walk in freedom, and if you bear His name, and sing the song forever to the Lamb. Oh, we sing the song, we sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, oh yes, holy, holy forever. Oh, angel kiruay, bakoy, bakoy, angel kiruay, bakoy, jing palang kiruay. Oh, bakoy, bakoy, milang black and feel, bakoy, shaka.
Syaki memcukur. Oh genteng kabaklau tam, genteng uji sungirai. Genteng kabaklau tam, genteng kabadon bornilong. Oh da sishable. Oh kiket bakihima, kiket bakihima, kibor bakisen charmilong. Gerdosa she singing right. Genteng kabaklau tam, genteng kabaklau tam. Oh kabaklau tam, genteng kabadon bornilong. Genteng halor baro jai benro, jai ben bakihima kibor bakisen charmilong. Genteng halor baro angel kibai. Bakun jing belong Milang lagi oh dan sishable. Syaki memcukur. Oh jai ben real kin rai, jai ben real kin rai. Oh bakun jing belong bakun banit nhai long. Oh bakun syaki memcukur. Oh tengin rai kisun, kijing rai kidono kijang ingin berkau. You bakun bakun bakun. Sama me bersama me able. Oh melong bakun melong. Holy is the Lord who was and is to come. You are holy, holy forever and ever, Lord. There is no one like you. There is no one
and cry. Thank you, sir. Ben cry you, Jesus. Simbad Emmanuel. Sim ki sim, try ki try, close step per night. Oh, shadow ki bang chuba ngan ya roya ame tang ya me ame ngan sem sha by me shadow ki ar tabaran sem sha by me ngan sin sha by me shadow ki ar tabaran tôi nay cái chính thápที่ชูตรายน้องเป็นเอ็มชิงอิงเป็นคราวยังเกิดแต่งกับเจ้าเยซูอุสอิมกิสอิมมารุตรายกิตรายบัดอมดันชูเอ็มอมดันชูปะกุมรูพลาเป็นช่างในกระปอร์กันจริงงายคุบเลยพี่เวทีบรอก็ต้องจงชิสูบัดกุมจูรุนักเลี้ยง Grace Covenant Church มานองริมบัด Grace Covenant Church ไซเดนงายก็จึงคุบเลยพี่หากต้องจงชิสูอาเมนพี่ยังไงกันตาต่อแต่ก็อีกก็มากว่ามันแชร์พี่มันจะสามพี่นักที่ก็จงเบลย์ก็ได้ก็อีกบอกเบลย์บวกกันรถจังอ่ะแล้วก็ได้สิ่งระดับบัดงาสงทุบบอกเบลย์กว่ามันเกรนสกบาลังบัดอุลักเกรนช่วยยังไงนิ่งกงตาเองอ่ะเป็นดูยังไงบัดงาสงทุบกันนี่ได้ขบวนบอกเบลย์อายช่างงี้สกบาลังบางอาพิชนอริมยังก็ตากับขบวนจังอ่ะนั่นก็กิตาบจงจิงเคนTestament กับบริมบัดกระดกกับกระเลนนองกับไลฟ์ฟูอาร์กระดกกับอาร์ฟูไลสองพลามตัสงี้โยมันเครนกับ Testament กับบริมมันสเต็ปรู Testament บริมมันตัสงี้มันสงี้รู Testament กับบริมไลฟ์ฟูอาร์เลนนองดกบาอาร์ฟูไลสองพาเป็นฟลาชลังซ้ำสุภางี้เนี่ยปุลีลังต่องี้เนี่ยต้องงี้ยังลังเนี่ยปุลีลังนี่กับสกรีนงี้pulih langงี้yang langงี้penyani screen desi mo kajenjar pi yang langงี้pulih langงี้peงี้screen batงี้buram yakti ka jong play we are lie in rain lada pimbat yala ka kular nga maham ya pi ba pi le pop persya ya utrai wat bakla ya kani pin shash pin sitom namar kapop jong pi trying ai kho chimi trying kapor kin trying adwai ngalong tang atiar ubar kin try cheese bit ngamlong kin try cheese bit hang ni kin try ban pisar la ni ban kren ni no kin try ban tho mat ni no kin try ni ngadon hang ni kin try ka jing sngoret kin try ban kren ni tin ka jomi ka mabla bu ka don changa mga dwai kha chimi kin try men shim kin try tin ka jomi kan ben thamai kan kren sane sangi lang kan try ko mala kren sa kan try bagin mong su kum ju kan try cheese bit ni IT no kan try cheese bit tin ka jomi kan try ben sle tin ka jomi kan try nga duai nga panik ni baro atang cheese un pem jingi amen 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 te ka tien ka jong play ka ong hang ni hin rei la da pin le kum ni hakmi pi le pop ya try but to tips kem ru baka pop jong pi kan lap ya pi haka pareng sin will find you one day ka pop jong pi kan lap ya pi ako banong ningkong swa hang ni ba ngamdan hang ni man penrem no an kren no ringa ko ban kren ka iba tin jong blai ka ong but kini ki kintin ki ba kren om shaki bom nget om shaki ta ki gentle om shaki nong amor om shaki nong kanan om shaki ta ki nong kinong Jebusite om shaki ta ki brio ki bom nget you blai om shaki ta ki brio ki bom mani you blai em rei kani ka tien ni ka kren kani ka tien ka bakala kren shaki kun kita ki jat jong ki Israel
Sya kita ki khat arjat ki Israel. Kani keren sya kita ki lai ki artli ki jat Israel. Kata halong ke jat Ruben bat ke jat Gad. Ken mau ke jat Ruben bat ke jat Gad kani ki artli ne kita ki khat artli ki jat ki jongka Israel ka bala her pateng na u Jacob u Israel kita khat arngot. Bat kani ketien ka bakran ngalaban ong sya ki bangit om sya ki bangit. Bangit skamba kini ketien jong ke jing maham. Bat habang apusan bat ngapet ya kani ketien ke jong ublay. Ngaso thu sya kalong ke ke bama. Bat kani ka phang ka bang ong ka pop jong pi kan lap ya pi. Kalong ke bama bat ka bang ngin hap ban husiar ngin hap ban pet ngin hap ban wat jadi simet. Namar ngi kum ki priyo nga ong pi bang ngi don lala ki jong ki telot. Ngi don lala ki jong ki jiduna. But bonsin kita ni kita ke bang ngitip tingkren bang ngile kata tang bang ngiburi bet kita. Ngiburi bet. Kita ni bang ngiburi la system, kita ni bang ngiburi la system, kita ni ngiburi la postem, kita ni ngiburi. But kaktian jong mulai kakren ke besai hang ni. Kau orang baka pop jong pi kan lap ya pi. Kini kentien Kibla keren dau Moses. But kajing keren jong Moses kalong ba dai bandan kajing kalawamut. Kajing keren jong Moses hangse kalong ba kalawamut no. Shua baka pop kan lap yepi. Kalawamut no kloy. Nama kani ka ewa Moses wong. Sya kita ki jat Ruben ki jat Gad. Kalawamut no kloy. Na kita ki ba pilam lien man le. Kita ki ba piju berkat. Piju le pilap mudur pilap le akataka donor ke jampi ba pilap mi sabar kelak mut kloy namar ba yo ba onda kalap ka pop yapi ka pop kan penrem yapi ka jing besar kan wan bat kalong ka jing sotrium kalong ka jing socerkai lada kata ka jangi ka jing bitar ka jong blai la kalap ni kalong ka e ka basngoma ni pet kan ka lenong hang ne na ru ka lenong ka balai puar jingkhen khot ban ning kong ter ngan police pi pila wan so thu ang ne ba kane ka por ba ki Israel kidang ya na kawai kari ba kidang ya ka jingjob kane la ka por ya ki ban klun la ne ban lum no kita ki ri ki ba ublei ula ai haki ba kin lo ban long ka ta jing yok kanti kari ka por ba kin lum no kita spa kita ka ba ublei la kular nado ka po jong Abraham kita ka ri jong jingkular ka promised land kari ka po bakin lumno bakit ang let menyelet ma nakaway jaka sya kaway ka jaka bar kani ka po banya sam ya kita ki haka kitin kasi yung kita ki jingluti nani kita ki jingyo ki bakiyo na kita ki ri ki baki job kita ki ri ki baki kila kila job kila let ma ba kila job bar kini ki kintin ki ba ngiyo i ngin puli ni kan kalong ka balai puar ter ngan puli iwe usan Teki kon u Ruben, bat ki kon u Gad, ki dan sikat day ki jingri. Bat haba kila yo i yakari Jaser, bat yakari Jilet. Tiak mi kata jaka kalalong kajaka yaki jingri. Dan ki jingri, yo i kajaka ka bes, odi kane de kajaka ba bes, kajaka nam tak jingri. Teki kon u Gad, bat ki kon Ruben kelewan. Kelewan au Moses, kikon ugat pa kikon Ruben arjat. Kelewan man kelewan Moses, but kelewan au Moses. Bahau Eliza lindo bahai kirang ba jong tau pat lang kidaong ka Atarot, bat ka Dibon, bat ka Jaser, bat ka Nimra, bat ka Heshbon, bat ka Eliele, bat ka Shebam, bat ka Nebo, bat ka Beon, kata kari ken ya ka bau try ula job akmat upat lang ki Israel kalong kari ya ki jingri te ki sakri jong me ki don ki jingri namar kata kilaya ong lada melas ngaus na yangi topen ai ya kan kari haki sakri jong me ya ka ban long ka benta try te to wat dalam yangi sa silyang ka Jordan kini ki kon jong ugat ki kon jong gilat kila ilat lang banyayat lang bat Moses kiway par ki jat paro khat arjat ki ayat kal kampat poi kata jaka
Kaba ublay ula kular ki bakan ay ki bakan long katakan nong yok kenti ni katakan rizal jung kular potpoy. Nah hapan cross so ekawa Jordan. Dan shraban cross kawa Jordan kini Ruben ki khon jung Ruben. Bahir pateng Ruben ki khon jung Gad. Kini glaong. De pet kini ka jaka ka ba itanat. Pet kini ka jaka ka ba itanat ka ba ipo ipiang. Pet mangi gidan ki jing lang ibu ni pet kadon ka wa ni ka suk kadon ka jaka ni bangin le bangin thong jing thong bangin le kum ta la plan ro kom ba dei. Ha? Ini basa sidi sa boy ni so thu bhai kata ki jaka ki belong hadur wa ni suk man thung man tep ni suk man le ki bon bha ki jing man toy. Bat ban ri jing ri ki bon bha ki jing man toy. Bat kini ru kelas ubang bat kilaya ong. To nyalek cha Moses bak nyapan. Nyapan no ikani kari mentah. Nyapan no ikari mentah. Sengo perkat sung ke badai ke bakila le. Kajing sisa kalong ba kampat kut kajing let jengki. Kampat kut kata kajing let hertma jengki let tma ban let ban poi shadu kata kari jong jikular kari kanan. Man poi shadu kari ka ba ublay labut nta jengki kampat kut ndai kila perkat man le amta bat kilayawan ha Moses. Ningkong ko ban kerenang ni sepang bangin husiar bha ningkong ya kata kajing kwa brai jong ka khmat ke jongi husiar bha ya kata kajing kwa brai jong ka khmat ke jongi kini ki jat Ruben ki jat Gad ki khon kilas ngobang itanat ka jing pet jongki ya ki khmat jongki ba kilas ngo ba kani la de ka benta jongi ba nyapan nya dawa na ka ka ba ki kwa ba ki yoi. Husiar ko ki lok ki bayet ko ki para banget. Husiar yo ngiru ngilong kum kene hakane ka apat. Lesi ngan sabatai pi kam sibet spang ke ka bajayu Gad ya ki jat jong Gad ba ki jat jong Ruben. Lesi dan pen jing ni ngobang bangin pen ngobang ya ta jing kwa brai to ka khmat ke jongi. Husiar ken mau ulot akapor ba ya khalat lok do ba Abraham kum do ba ula khmi lai khmat ba lo yo ya kamadan bakawa Jordan ba kalalong barok keleng ka bala dan umbha men swab utrai ula penjat no ka Sodom Gomora kum ka kpet utrai na kum ke Egypt kan Genesis khatlal long filam pulih tu ngi kum do ba ulot ula ibang ka jaka ba ula jit ya kata ba kambes ndre ndangi pet onda khamadin ke ka baja kalong ba kitu kinong Sodom kinong Gomora kilong kita kibalik pap kibalong ijli khmat jong blai bat laong tin jong blai bau blai dau kendok bat dakading lat hang yaki na peneng bat kabas ngausi ba kam sok tang kalong ba hadin lengi iba ke ke bami na ulot kalong kita kinong Amon bat kinong Moab kita ki jat kiba long kumsyong no kinong Shun daki pos nem ka jingle jong ki bat ki Israel. Ulot upet yang kerja dok dari tepat kata kayalam sekajing jot. Bat ka pelong ban kinong Shun jong ki Israel. Husiar ko ki khon ki jong blai ya ki khmat ki jongi ya ka ka bangi brai ba ka bangi kwa ban pet. Kini ki Ruben ba ki Gad kini khon jong ki Gad ki pet ya kata ka ba kwa. Ba ka bas ngausi kalong ba kini kemtre ban sngap Kemtre ban sengap ya ka surga jong ublai. Kemtre ban sengap. Takadaw kapon ka paan ka bu ni husiar ka sur jong no pisngap. Husiar ka surga jong no pisngap. Pisngap ka sur jong kita ki balong ki ba syakri ublai kita ki noyelam pisngap ka sur jong kita ki ba penduk mesim na pisngap kita ka sur ki ba ai mesim. Kani ka jing kren jong kini ki kon Ruben ba ki kon Gad. Peni hang ni ba Moses la dom la bitare ki. Baru laong ya ki, baru pila long biang kom kita ki khatar ngut kita ki spy kita nong sentiat. Pila long biang kom kita ken mau si pongut na ki wan man penduk man sim ki ong ki bangin nak cari kanan tang sulat ngilong kom ki put akhmat jang ki pi ka jing le ka jang pi kala penduk man sim no ya ki wei pat ki jat. Moses ula bitar bolong ya ki bahusiar ya kata ke ka ba pile bangi ba kum no ba kawan ka jing besar jong blai. Kawan kajing bisa di ublay, but kawan kajing bisa di ublay ya kikon Israel nak kadaw baki sengap ya kitu kinong sentiat kiba spongot kiba ai ka false report kiba ai ka kajing penduk mesim ya kikon Israel. Laong ba kita kiba arpos dem ceneng kinum la syuk bandrung syapok kari kajing kular.
tang ukalep bat u Joshua kita hi ki ba ai kata ka news dan kata kubur baki la ban let ban job ya kari kanan pila ban pet ya kata jingken khat lai pawai ter pila ban pet hang tu nya pet hang tu ngi ikum lo ba Moses ula kenhiet ba lo mai ki ba ula ong ki ba pi kai ba pile kai ba pile kalong kai ka bom so tanat ka ba penduk men sim man ya kita ikut Israel bakin nyat saprang kerkhot ka bakhat saw bakhat san lai puan hakmi pila mi jot akan jaga ki pa jong pi pila man ki breu ki ba pop ya ka ban nang pen khrau ki jing pitar berhem jong utrai sa Israel na ba pen paino na ka ba bot yu un no pat ken ye ki breu kata ka di klau piru pen jot no ya uni upat ba baro kani ki jing maham jong Moses ya kita ki khun jong Gad bagi kon jong Ruben. Fikan mau kai ka ba ngiu i hang ni ka long ba husiar ya kita kai ka sur ka ba ngi ngap bang ngiu i ba hadien nang ni Ruben ugat ka jing le jong ki bat ka jing dawa jong ki bakin song no ka jaka bat bakin mlet chu sa siliang kata ka wa Jordan bakin mlet chu belet ma ka penlong wat ya ka wai perkajat ka siteng na kajat Ephraim sa puli tu hot tu lai pu alan nong ka siteng kajat Ephraim lu kala zang ban ngobang ya kata bakin kibut ya ka ni kajat jong Gad bat jong Ruben ngi ba anda Moses ula penbet ya ki ula mai bala ong ya ki ba kani pet pa yo kam dei kaman jong blai ka ayo phile ka balong persa ya kaman jong blai persa ya ka ay ka ba blai la kular phile ba phi pan ya ka jaka empat dei wan pan jaka empat dei ka por phi wan pan ja he phila pan husiar bat kani ngi iba kini ki khon uruba ki khon Gad ki khon jong Gad kile amno ngi pule to lenong ka ba lai fuad ko ba kan riu do khat phra ti kile wan hajan jong u ba kile ong ye u ngin su thao ya ki jing ke lang brat hang ni ki jing ri jongi bat ya ki nong ba ki khon khna jongi ndai ni hi ngin ya let kloi balakeng atial hakmat ki khon Israel onda tat onda ngila walam ya ki haka jaka jongki hi te khon khna jongi kenya songne akata ki nong ba ya ki ba la kerkut namar kita ki trasong jong ni kari ngin omlet phai pat sa ki yeng joki tat onda ki khon Israel la yo ba we ru ya ka jing yo pateng kini ki khon jong Gad ki khon jong Ruben yong ba ngin let pat phing let me let ma ngin let man pendet ya kata ka jing let jong hadu bikin dadap kata ma ngin sawan phai pat sa ka ni kari takadaw ni iba ka ni kado kelatan palat yaki kado hadin baru Moses ulap keren kumunong yalam yaki kumunong yalam lapan pet yaki pet pa yo kani ka phile kamlong ka kuman jong uplay hendrai wala kataru ki ai kita ki condition jong ki ai kita ki view la jong ngin le kam ngin suker dara ngin suker ya kita ki jingker na kam taki belang ki masih jong ngin suker ba kita ki khon khna jing kindan hang tu na le mangi kirang ba ngin let me let ma ngin let kan pendap ya kata sama bak ngin wan pai pat takadaw mo fi ka jing husiar ya ka jing kwa brai jong kata kado kelatan pelat wala penbet Moses kim kala bomot na ur kol kim kala bomot na ur tin tu ka om no yo anes way you know is long baar piwat i ya ka perthai lam ni kita ki ru ki ba ha kata ka perthai lada uno ru i ya ka perthai kata ka jing i pa kam don su nabak baro ka ba kata ka perthai kajing kuat berai juga do, kajing kuat berai juga kemat, kajing sarong apa thala, sebab kajing kamlong nak apa, hendai nak kata percaya kalong. Kini kajing le, jadi kon Ruben bagi kon Gad, kapelong, ba kidon kita kajing jia, kiba hadien, kiba jia, kajat jadi, kiba pensosi ketangin sepet, kiba jia ki hadien, kadau kalong ba. Kalau job pelat kata kajing so tenat pelat ya kado. But ya saatnya bat la jong no yalang. Ya fight. Nakamata kata kajing kuat jongki. Takadaw kanini ketien kaba ublay Ukraine sanga bat spiru husiar. Kini gile ki ong ba ngi wadam yalam su ini sepo Jordan. Wadam yalam su.
Kamat ba kilakwa man kut no sendan ka jinya inti jongki syakata ka ka ba ublay ulak kular na ka betah jongki. Husiar. Ka ba sahon ni husiar ka ba kumno ki parlok jenging idon. Nya pule jeng kan pu ar handai kumne ki lale ki pa jongpi men ba ngila pha ki na kades bernia ya ka ban jengo ikari na ba kilai letki wahdo ka them kari eskol bikile yo yakari kilai pensir ka donot ki jongki khon Israel makinam let cakata kari ya kaba utrai ulai haki pi kanir ka jo kaba Moses maham ki bakato ka jingle jok itu spaut ki nong sentiat kala pensir ka jing long lok jong ki ba kita ki breu ki ba pensir ki ba penduk mensiem ya ka hima Israel ya ki kon Israel bakin nya chaprang bakin let chaprang man let ban kam ban let ban job kita ki thama ki ba boleh labu akhmat bat ba ya kita kiri ki ba boleh la ai ta juki bakin job ba bakin yo kita jaka nrei long ba ngi ba kumno ba siteng kita ki jat manasi kilayat join lang kilayat subang banya don lang hakata kenhun jong ugat bat ki kenhun jong Ruben hoj Moses ondala ekran ba ki ula ai ki kata kentien baru asya iki bikin let lang kita thma ba bikin dawan phai nak thma bikin la bandan pat ka jaka ka baki kwa kita ki jaka ki balong ka Gilead ka Jazer ka Heshbon ka Hima jong Sihon ba ka Bashan ka Hima jong Ok baru Ruben wa Gad bat kita ki siteng na kita ki jat jong ki Manase kilayo ya kata ka jaka lawan pulih fi jingken lai pusau la khat lai ro kasan jingken lai po sau khat lai ro kasan kitu ki ri ki ba Moses ula ai ki kaipat ka jingkular ka jong blai Moses ula ai ki lai tali kita gijat kita ki sinong ka baki kwa kai ka jingkular ka ba blai ula ai how Moses how Abraham How Abraham kay kijin kular pelibat nga nagi kitab Genesis kalong ka bakhat ar Genesis khat ar nong dakhat baningkong kay baktin jom lay kaong inya puli ti utray ulaong how Abraham ti utray ulaong how Abraham to kilet no mami hi nalakari bat nakikur bat nakayeng ukpa jong me sa katakari ya kaba ngan pen ihame notice hane pet bahane utrai ula kana Abraham long kilet nya mame mi na la ka jongari Abraham la ka unhu ikata mi na la jong ikur Abraham la ka unhu ikata mi la jong na la ka yeng pa jome mi oot nadu na ur pa aran pa lo dang don lang bot Abraham de odala yak pa de takapor ba Moses Abraham sayo ya takari manlet chapo takari sa jingkular ni ihang ni ba kay ka ba try ong Abraham kalong ba mi nakalaka jong ka jat nalaka jong kari naka jong yung pa siya ka takari ya ka ba ngan pen iyame kaklam ong re ngan siya ka takari ya ka ba pi pinsiyo i ba pinsajiet ya ka takari ang mga amen Aktin jom lay kamong ni ublay kamong yo Abraham ba katakari kaba pi pin sa jit ma pi te la job katama hendai kari kaba ngan peni ka umut ba dai mano ban jit ya kari dai ki kon ki jong ki Ruben jong Gad jong Manase ne dai ublay banong kani ka benta ka ka jong me Manase kani ka benta ka jong me Gad kani ka benta ka jong me Ruben kum ka jingkular jong blay bulai ha o Moses kalong ba siya katakari kabangan pen iyame tanghang taru yung iba kajingle jong Ruben o Gad kata kajing pan joki ya kata kajaka kabakilo yo i kamat ka sobang so kenjado so itanat kan iskun ni ka view itanat ka biang ka aram ngim no kam kuslai portalang lo ko kan dan bait ngim no kam kuslai kijing ri kan biang lo hot
Tanghang tang yas tu ba. Kadai kalau bakal lupa dulu nengkong. Kalau bakal lupa dulu nengkong. Ini penduk kumjuru. Hari kitab Genesis si kalau nong kebak katsan kat bakat pra. Hakatakas ni utrai lote jutang baru Abram. Udah ong. Hau semai jong mengala ay kini kari. Naduk kawa kari Egypt. Haduk kawa bah. Kabakawa Euphrates yaki ken bat yaki kenes bat yaki katmon yaki Hitru bat yaki Peres bat yaki Rephaim bat yaki Amor bat yaki Kanan bat yaki Girgash bat yaki Jebus. Fin pet bah ki list jeng kitu ki ri ke baladam ong tu ba bleun ai Abraham bat fin compare ba ketika ri ke ba Moses u ai ka jing dawa jong u Gad u Ruben bat kita ki siteng ki Manase laong bakam yahab umdan kini kedai kibaki kila shule hi ya kata kajing le jelajong bat kila shukwa hi bat kila shu shimi takadau kini ketien kiba dai kibaki ketien ba Moses Ukren sha kijat Gad kijat jong Ruben baru ong husiar baka pop kan lap jepi kalau monok loi lesi kan kajing lek jampi kanwan kai kajing tem yaki kon kti jampi kanwan kajing tem yaki taki pateng bade jampi husia kelam mon kloi mentadanon kapor nrei ki klem kelam mod ki wan biang ai ka condition la jong kani kajing dawa jongi ngi kwa ban le kum ni hot ni lek la so bala dei bhala lek ndai ki lek tang man pendap ya kata rukom ke jongki pi kani kata ke ba ngihap man so thu kun ke jong blai ba bang apin kre ya kani khubor ngas thu ba blai kam dai ba blai kwa ban penle ran yangi nei u blai u kwa ban pen em yangi te haba u blai Ukren yangi haba blai pendo yangi lingba tien ke jong u kani kata ba u blai kwa ban pelat yangi na kata ke ban sajah dien man sepelat ni na kata ke ban jah ke ban sawan pahdien kadi kata ka ba ki ba blay ko ang kanan hangi Moses ulah de maham lo pa ki ba lo ang ki pet ba yo le si ka jing temu ka jong pi kam long ka balong ka jong blay pet ba le si kani ka jing le jong pi ka long ka jing le ka jing bom jing ko ngo jong pi pet ba kai ka ba pi buri ha ka wai ka sni ka sami sa ka ba pau bat kan salong ka jing khamran nya pi kan salong ka jing khamran nya pi yaktin jom le ka om Lucas ka long khat aranong ka gospel ka gum Luke Henry om tani eru belatap yakaban on pen pau berbelaburi yakaban on pen tip namar katai kanu kaba pila ong haka jingdom on pen snow haka jing shai but yakaba pila itu haka score haki pulit on nyalap haki yeng din jomle kan shai bang ngim la ban puri ngim la ban bu akan dong yaka hapok kabadum ngim la ban buri namar haka wei kaski haka ta ka jing bisa jong blai haka ta ka jing pet ka jong blai haka hok ka sensa ka jong blai on pen pau kita blo khot takadau husiar ken mau ka pop kala ban lat no na kita ki ka jing bisa ka jong brio ndai kanom la ban lat ka jing bisa jong blai ngi pet ek ni ki jing ja haka perthai la dong ka jing sap penyap ru la dong ka jing sap penthai bom ru ikan mau ki sngi bladap Kapor Redford ni iba tangkat tu kat ni por la investigate lawat belalap lawat dau breu lap hatu ngilak ben buri mo na ublai hatu ngilak mo ben buri na ublai Yohanes sananong dekat arpo pra do arpo kundai gong wat so kendet ya kani na baka por kerja haka bagi tabaro kiba ka jingtep kinyo snow di pertajung bakinya mi ino kibala le ha saka jing mi pat ka jing em hendak kibala le boman saka jing mi pat kajing penrem nginam la ban lat nakata kajing bisar kajong ublay takadaw kani kaktien kaba ublay Ukren kam kren ret ya ki gentle nani ki bomnget ka kren ya ki banget mangit skam ka kren yangi lar ka kren yanga lar kren yanga ka pol mga pengkre kan ngit skam ublay kwa ban kren yangi ru kala mandai nang ta iway ala alam ding ta san si pho handai nga kwa ban ong ba ai ba kaktien jom le kan kren singi bar kan pelong ni bangin phai no Larang ni don ki baburi hapo jangi bangin pai no namak tin joblay ko ang umno
Kabay nong jong kapop kalong kajinyap. Kabay nong jong kapop kalong kajinyap. Rom pun dia apply kabang jikun ma ba bros kata bang pulih. Lada ikwa yaka jingklawut ka basisha ngin hapan pla. Ngimla manong bang iklawut tang bang iburi pat ya kita ki pop ki jongi. Ngimla man buri kita. Fikin mau usim David hakasam ka basan puway wong no nabang apply ki jing palat yala ki jing palat kasam puway san puway dot balai nabang apply yala ki jing palat jonga ka pop jonga kadana khamat jonga halakasngi yame hingla le pop pangala le ekani kata basnio hakmat jome ba on la pengsan yame haba mekren ba men long khut haba me bishar David udwai bawang yame ngale pop modern fi David ubriu ubaong laai kata ka certificate ubriu ubakakum ka donut ka jonga ublay te laai kata ka certificate ubriu ka donut jonga ndai wala kata ka jinglong jing hukum tau David ubalong tau long mani haba uyang man mani ki mensi man ki pet krat no naka jingdon jongu Hendrai hakabakum kataru u David hakani kapor kam desu kapor bau ong ulang sedang ulah syakri blay ulah ieju blay ulah mani swabu ulong sim lalong unong mani swabu long utau bau blay khot ya u blay nyap goliat ulong utau unong mani habat kita ki belang belang bak kita ki masih ki bauri usim ya gajing tempu tem dei utau barang sedang dei udi batip breu ba la mani mereka ke baca ngi hakajin kenduk ubak kebat sebah pitip ya story berkhot kumno ba kumba sisnam buri ya kapop sisnam le kumba khamle long usim le sidon kapor ulet ru sakaduan banduai ulet saka takajaka ka bakentang banduai saka temple banduai saka yeng jong try lesi udan lah katuka hakajaka baun song banyaro usim lesi kajing tem banruah banyaro tang ba sisnem uburi yala ka jong kapop ka bolale ba ka bat seba bat ka ka bas ngo ngiu iba haba ubri jong blay Nathan wan bat wan man confront la ne ban pen bet le man ong yo David bet kal nong ba ar Samuel khat we le nong pin la puli hang tu kitu di khot ngin namar ngin puli lo bor khot ki di khot bar ngi hang ne ba kum no bo Nathan ula maha mi David ka e bulo le kal nong ka e ke ba pop khmat chong blai David ketu ka sam ba san we ong ngaplai la kajing palat yaki pop jonga kadang khmat jonga halaka sengi u David u kelawa mut nak taki pop ke jongu u kelawa mut bar upai no nak taki jingle jongu sisnam lenter ula buri hado bala ong bala poi ka pot ba iklong ru ilakha ka pop jonga jing klem ka pop jonga jing penyap briu la le lu nya kata bro khot kadang ka por le baki haba u jawab u tau sipai jong David kilet kidang let ban let ma haba kilet ban let ma haba kilet ban report show David haba kila syak job utau sip utau jawab uong ya utau nong raktin kilet tu ya David bangila syak job kata dan syak rem mani kata bat ngidang ya le mentah bat ya tu you te utau jawab uong ya utau nong rak kubor pet lara ka khamat ka jong u David usim ka isosi lara ka khamat jong usim ka isosi ong yau sim uyuraya ru unong hit ulayap ong ya uba uyuraya ubalong ulok jong kabat seba mauru layap ong kata kawat bahaka mindset jong kita ki syakri kita ki sipai jong David kila so tu ya ka e ka ba David don hang ne klatip ya ka e ka ba David ule klatip ya ka e ka ba David umur uyuraya so simple balong Sida bang kumnongan let sayeng jonga kumnongan let sayeng man bam mandi man tiak bakalok jonga sama map jonga kumnongan let
Ndai kisipai kijong kenrat jonga ujwap udan hak malan thma. Kumno nganum le kata le ro khmat jong play nganum le. Uburam uana ya kata kajing khot jong play hak kam jong Uriah uburam hadu kata. Reu David kajing temu jong kajing main jong jak kandong komputer perkhat. Kumno ban le la plan lo berkhat. Bat kata ketika ke bawah David ule Nathan ong toh melak laumut kita ke bawah blay la keren nam ta jome ba kata ka semule rai mempuliru kita ke keren jong Nathan David ba kita ki consequences bainong jaga bawah le kita ki ba semule rai mempuliru ipi sa pulih mapi kharwel nong Samuel but kinam puansu hame kinam puansu tang ba uni khon ini ikon ibalawan lakha inum im yap David laklau mot Nathan balet no tangkat tu niski blay show yo kon jong David ka Bible kam ong una ka kon mda yuwe kon te show ra ka jingpang nyaw singi David yam wat utrai kelak bumot sha jing it bat ngi iba kumno ba kata kajing sajing et kajing yam jing berhot kamora kajing mentoi una balai deu kun lakah ka pop nampak bainong jaka pop kalau kajing yap deu kun lakah ka pop but hendai hadin kajing kala bumut jong sim David ni ba kelasisa pai le ai kajing nya chau trai ni ba kumno ba blai par upunan kam yo but kumno ba blai restore pat upen pai pat anu ai pat da way kun ubalong pat tau iem wansawan usiem Solomon baka keteng jong Solomon kalong ha pareng jong beloved of the Lord lani utau ba it ujong try yede dia utau ba it ujong try bat kani kade ke ba ngidan kapan satu u David u kla ka bot sisa ngamong re pi ba kapap kan lap e pi lada pi kla mut kan dang lap em lada ngi kla mut larang ipai bak ni weng no kita kapop kau mut bakanum lap yangi ka grace ka jong blay ka dan halo jingi ka jingi ka jong blay ka jing map jong blay ka on sat no ya kita ki pop jong ab jong pi ken ma wa ka jing pen kendo ya ki pop ki jong i kim dai kita ka jing pen sitom ya ka jing jenjar lani ka jing bishar hendrai ki jing pen kendo ya ki pop ke jangat pi dai namar ba ublay udang isnay yang abi pi wan mong ra ublay isi yang em dai namar ublay udang isnay yang abi pi takadaw kadon ka jip kendo ka pop habangi le pop habangi kemhap no habangi pai su toy ka ai ka daw balap kendo ini ublay udang isnay nya pi udang iet ni takadaw up kendo lada umiet umon dep situ mat yap situ takadang kopi aingo you blay lada ublay pekendo iki pop iki mangile aingo you blay namar kabut ba ublay udang iet yangi udang iet yapi ba ukwa yangi mangin mat ka jenis nai ka jong ublay aman nga amen pi itu dekat apo ka ding pernah klip mat ka bakat do ladai man sya ka jing penrem hendai haba ukren ba u Jisu upan mahap ba u Jisu haba upan mahap kaktin jomlay ka ong ba udakat ubladai ben poi sadujok hendai la ong ba ulayo pat ya ka paradise Jisu ong bahakani kamit mendalang bat nga ha paradise ken mau ba ka jing pengendo iki pop kamdai ka jing bishar ka jing penrem yangi hendai kadai ka jing isnai ka jong ublay yang ba ipi bat ublay upen kendo yangi swaba ki ban long ka jing pen klem ran yangi ban long ka jing pen klem ran ki dan sibun ba ki stories nganam ong kerteng mar ba ka dan ka social media ki dan sibun ki brio jong blay ki ba layat asakri blay ndai ka poi ka por ba ki hap ka pop ublay upen kendo iki ukta iki bar ki happen here no ka ministry ki happen step down no ka ministry ndai ki to ki baburi kalong ka jing pengklem ran kalong kidan ki ba hadu kin hapoi hapo
kita ki along ki jail kita hapan syasat petok ba kum ta ter kita ki ba ja haka perthei te ta kadau haba ublei udak pekenduk yang ni buat pen ya kita ki ba ngile ngin pha ju trai ngin klap mut ki kam ki apostol kalong ba khot balai punyo adut lai bu pra Tihaba kili snow yakani ladungak yaki halaka donut. Bat kila ong hau Petrus. Bat hakita ki we ki apostle apara kumnongin le. Te Petrus ulay tu haki. To pen kala ka mamut. Bat on maktes ya pi we ya ka kerteng Jisu ya ka banyo map ki pop jampi bat banyo diang ya ka jing ai uman sim bakut. Petrus ta ka jing slor uyang ka sngi Pentekas. Kenal kasni Pentekas ketika kasni jangka jing sedang jangka di Bible. Ni jedwai di Bible man kapor po church. Kasni Pentekas ketika kasni jangka jing penki kejing wan hiar muslim ko jong play. Bara ba muslim ko jong play wan hiar po kasni Pentekas kata kasni ke basan pau. Ba ba muslim ko play wan hiar hang tu. Ngi iba kadon kejing kidan kiba kren ben. Kiba iben ya kata kejing lek yang kini kelai buat kelai lek rumah. Kidan pat kiba Petrus yang nak jislo menyalap kiba ladung apa kadon ki asa tu pa kila lepop kila le persayu blai kane kamla men pen suhunnya kiba ki ong komno ngi kwa men le kai bagi dai ni ben le ba Petrus ukran ni jing syau ong yalap bau ong kelabamut uklem ong kelabamut menta selek biang ne kelabamut nak kita ki pop kijong pi bonsin ngi kelamut metala sai ngi lek biang ngi ki breu ngi long umta bonsin ngi kelamut meta ngi kum lek biang oh bakla oh slip of tongue kum lat biang ka ketien ka basnio kum lek biang ngi kambom dai ngi dai ban repeat insya ngi dai ban repent kelamut kata ka dai bagi ki kasngi Pentekas ari keren sepanga ki kam ki apostle excited na ko api kon ki jong blai la pi kwa sha ban i ka ding jong blai master la ni puli ka ni kam ki apostle puli na bas dang kumno ka kam ka jong blai ka yat kumno ka kiu na ka we ka level sha ka we ka level kam sim la hiar kadon ka jing sha penyap kadon ka sha len temau kadon ka jing sha sanapna kadon hendrei kam kut pat ka jing sha kri oblai o mga amen Kari Bible kadai kabasdang nani na po kasni Pentekas. But kani kadi kajim pengendo kibriu abak basisha abala pengendo iki na tagi pop jengki. Ofi kai kabajia kalong ba. Abak pengendo iki ki pai kalomut ngi iba kadon kajing roy kapalang. Kim sim lakut hang tu jaka kimi banlet hak tien jong play ka ong komno ba ling ba kajing yap jong Stephen kita ki bangit kila sapriang kila pet keleng keri apa kiri jok di Rome di Roman province kila sapriang keleng keri bat ki sapriang Melayu mdai bikitieng ani nak penyap sepan kumno ngangan let menjalap Yesus kuno mengai Yesus mdai ke jeng tieng kila sapriang bat kila let pen priang so gospel kiyo jeng slur kiyo kabor no blai kiyo kata Holy Spirit power kabor jong musim ko jong blai ka daw ko lang baki kelamut sisa bikin mau Ananias baka sapira ngai skam bala daw Ananias baka sapira hangtu ki kelamut na ur kyong MP ngila lepop mamno sa Petrus gi mamno ngila lepop ngila buri kata bom dei ke bangedi ban Aisyami lada Ananias baka sapira ki jendelak pai so blai kenong ngila lepop pesa mamno wan mai kan ke pop kan wan man ha ka jengyap kan wan yang ke bisa jumlah kan wan yang ngai skam kan wan ke jengyap ki bro alngot hendai kiburi ya kata pop bat ka jinyak kawan haki baro sikurim senan kata kalong ke ba snow sea kanang ko abang ipiba habang iem ka pop wanang perkat banginyo ya ka jingsuk wanang perkat banginyo ya ka jingkemen ngamtip balai bu jangan berkali-kali topik kalong ka ba Ray to ngen introspect and pet ngen check elade simat. Dasi kino bangila ngitip plan ngile.
tamba ngi kumle ngi wan pat se je se ngi don na ka yeng ka jong uplay ko mo pi us em de bet ulong am ta sisnam buri bet na le ndai andala wan ubri jong uplay na than ndai haba ubri jong uplay la kren ya tin jong haba ka tin jong uplay kala wan shangi tongin am pene ko donor ki jongi tongin pendam bat ngi pendre la de sisi met ngi ka man yang khamat jong uplay Yohanes khat riu pra khat wei hadu khat wei ka ong ne Tion dalawan mau un perkendu ya ka pertei sepang ka pop bat sepang ka hok bat sepang ka jing bisar de bat sepang ka pop de na ba kim nget hanga sepang ka hok ru na ba ngan sa ai ngan sa let no chok pa jonga bat pim yo isu yanga sepang ka jing bisar na ba la penrem ya usim jok ka pertei uta ubon perkendu ingi sim ko jong ublay aingo ublay lada ngidang yo sngo ka jing perkendu jong sim ko jong ublay Kadau kalong ba udang iit yang udang iit pi bangin pai no nagi pop jong apa jong pi kon jong play kani ngi pet sepang wei ubriu ka bible ru kata de ka pop jong akan haswa jong tu ka dekot kalong ban riu ngi iba ki Israel kila job ya ka Jericho ba kila let ban mani kila let da ka jing mani ka jing nyaro ban job ya ka Jericho da kitu ki turoi bagi put ma ban tiet itu ki klong ban tiet ki kra ba kila let ban kentiu ban nyaro tin roi gom ni riu khat riu ti ha ka ba nyau sien haba kita kiling do kila put kitu ki turoi ki Joshua la ong hau topet ba to yarisa na ma turai la ai ka snong happy ni ba ka de ki jing job ka ba krau ba yo Joshua Barka tim ka jong bat baro kilaya don na kata ka jing don jong blay banyaro ban mani try kata ka jing job kali ka jing kemen ka jing job ya ka Jericho ka jing jrong jo kata ka kenro ka bolong kumba saupun riu put ka jing jrong barkat sau mitar ka jing ben jo kata kenro ndai kumno la pen klem ya kata da ka bor ka jing ro ka jing mani bat hangta brand jo kita ki bayaro mani baro lalong very excited banya don hangta don wa akan do hangta don wa akan do hangta Bad laong ba ban penlengkot ya kajing itu ba la Joshua laong pa ba wanam sim kita ki basang wanam sim kita ki ba kita ki rupa ka siar ka badai ban let cha ka yeng jong trai uniu akan usim bat uburi hapo ka yeng la jong hapo ka darah la jong uburi wa kan uburi ka pop dan batip no menuru dang de wan ka jing ro jom ni dang ya praise and worship dang ya kemen oh ila job ka Jericho akan pan ada buri Ya kata ka pop. Bar ngi iba nang tu. Pia man sepule gitu dekat long banyo. Ngi iba kumno ba. Ki ong man let mas ke sinong ai. Ka sinong ai ke sinong ka ba kamret. Oh ini ti ibarit lefi. Ngin let ngin pa. Pa tang lai hajar ngut ibril la biang ban let mas ba ke sinong ai. Wow, pausi sin let. Thambor ki nong ai ke ba kindiat. Tambah kinong ai ya kita kinong Israel bat kabas ngosi kalong ma long bakumba lai pun riungot kiap ki kon Israel kiap paki pet yam rem nang ta ke Israel kabala job ro ki thma ki bakaleng hang ne pat ki ha isnong ai barit kilalet lai hazar bat long matang lai hazar la biang re onda lawan pai lai pun riungot kiap te kinong Israel ki sipai ju Israel Te Joshua la sayong ngan kumnom ta la blong aba ublay la ong ngi ong kilet malet ma ban job kiri ro ngin job ka perthai ro ka knyu masan wan ki nong Israel ka thma ki job bet re ublay open shy how Joshua ba ka don ka pop ka bala buri ti ban pelengkot jing tu khana onda kila le mo how to ko por ka jing ya ken handa ka le awat kila ye wat bnya angta ki sembah ka dei kajing le kajong akan onda Joshua bat ki rong ba khot la sim yo akan ram jalam yu sakata ka them onda la lam yu sakata ka jaka long ba kila penyap ya u akan bat kita kajing don jing em jing bar khot bat loong ba lawan onda hadin lat penyap yu bat kita
tak bahi yang jung berhoj la penyap yu berhoj ondam ta kilet melet thma biang baka ai ubleu ai jung job yang ikun Israel pila wan sepuli kalau nong ba nyo kalau nong beriu ba nyo Joshua pi ka pop ka ba buri dai baka petsniu tang yangi ka petsniu ru wat ya kita ke basarau ni ka petsniu ka pelong krau sesu kapop jong akan tanah kadau jong wei ubriu boleh pop ni iba kibahi yang masam jong kiap nyap syak tang nak keding syak len temau nak kadau jong bu akan jadi tak kadau bagi hap pet aktin jom boleh omno hendiu long kop banyo wat syak bunun syukur Galatia wat syak bunun syukur pi orang syukur yo boleh namar ke eru aba ubriu ubet ya katahi unyo ot Naba utawa bet akado junguhi nakatakado unyo ot yakabaput de utawa bet namun sim na utawa sim unyo ot yakajim bom jukut ke kabang ijit ke kabang ile kadwan ra yakatakan nong lalangi bet yak kababha unyo ot yakababha lalangi bet yakabasniu unyo ot yakabasniu nginum expect banyo bet yakajing bha nakajing sniu bat kata madu beri benle manga bat mapi hai ngibet bat ha kabang ngibet ya kata ngiot ublay hang ni abo ong yakini ha yakini jat jong gat jong Ruben kamdai wa kwa ban penrem yaki ndai kwa ban pelat yapi kwa yaki ban dan hakajing leran hakajing klem ran takadau kapop kaba pilale kaba ngilale kan wan ra ya kata kajing tang yangi wat ya kapateng bandel jengiru ya kita kiba hiang basem kita kiba buat yangi probab khalah san ka ong kajing sampang ka bha ka penyo jis nei ne kalenti unong sekala kalong ka basokro good judgment wins favor but the way of the unfaithful leads to destruction kalwan ra ya kajing jot ublay upekendo ingi balai fitep ublay pekendo ingi nakadaw ba kwa ingi bangdan sa kajing jot ublay ukunduk pengendo ingi nakadaw ba ukwa bandan kajing edai bat ngi lala kapap kandan ublay udan sa banya kendo ulas banya keren bat ngi lala kapap panah padeng ngi namla ngi siyalap man kapon ngi naba ublay lala pop berkhoj adam lala pop ndai ujisu wan pat apdeng ban wengno ya kapap na padeng ujisu wan leba kading pna bat manga mangi ngila pat ban ya kendo ya ujisu ya ublay ling ba kading pna ngila ban kajing edai ba ublay lara kadan kapop pedeng minum la menyekalen bau blay minum la menjadi bau blay kapop ka penlong yang apa ini bangin du kejing dari buat blay minum la hiru bandan kejingnya day kejingnya keren kejingnya duai kejing excitement kejing sobang macam kri blay minum dan hendrai apa kapop kamdan kadon kata joy kadon kejing kemen balai ba pengendu ini sepang kapop namar bau blay itu yang apa ifi uit yang ini tak ada pengendu kwa engi bangin jot no kien jom lekong ar petros like nai uturai let tut sabang la kajing kular kumbadan ke banyo kajing let tut hendai uya syas lembat pi boleh uya syas lembat ni ubam damon yanu yanu wan jot no hendai ba baro kin poi syaka jing kela ke bamut baro kin poi syaka jing kela bamut kata ang kadi kajing ang no jong play bangin wan ra ban draw ban wan ra iki brio baro syaka jing tip ya ukun jong play kajing pekenduk jong blay kalong yang abi bangin hakajing ka bakut bat bangin lat nya kata ngidon kaman plano ya kita kipop kejongi unong ruai sam ongom do lai pu al kalong dekot basan ngala pla ya kipop jala ka pop hami bat jala kajing mamhok ngam simburi ngala ong ngapla ya kajing palat hutrai timila map ya kajing mamhok jonga ka pop jonga wanam ong ba dan jing map habangi pla habangi confess hakini gisni hakini kita yau nadu benai September di sepo ribhoy kam laong pastor dani ngilalit kis nyalap keleng-keleng ke ribhoy pun kisnong ngilalit nyalap nam takaburam jong blay bar on pi kalong ke ba snow ternat but snow skun ban yo i ba ki brio ki wan ban kelabu mut ban IT so try ki wan man pediang nyau Jesu ki wan dan ko ki wan nang tay na jai ki wan pakajing yam pakajing pat kajing pra bagi aingu ublay bakidan kisanta bang lasdang babel stadiru nam takaburam jong ublay
Kirong kita belas dang bersediru. Dekai mo menahun ni kalompa. Kapop kakanglat yang ni banyak kedua oblay. Hendai abang ni panmapat ni pelala kipop kejongi oblay ong kakti jemleng no. Te mela map ya kejong mohok kapop jonga. Dei oblay wala ban map. Padam ong ba ngadon hang ni ban pendram ni no. Hendai ong ba udon oblay wala ban map te kita ki bangi buri. Larangi pelala kipop jongi ulong bayai ne ban map ban kelet no kita kipop jonga bejong pi. Iwe yones iwe kendai. Iwe yones iwe kendai. Ngin poi haka climax mentahan ni kapor. Kai ka baca yu Ruben ya Ugat. Kai ka baca ya kikun kijong Ruben ba kikun kijong Ugat kemari pulih mana bar kemjur kikun kijong Manase. Kapaning kong ngiyo iba kai ka bakini kikun Ruben ba kikun Ugat kilale kalong ba kilajit ya katakari saka ba ka mingi jongka Jordan. Kalau je itu kiri kita syakap mingi jongka Jordan, kata kalau kita kiri kita balong kita sebok kita internet kita mau mana, kita ibang apa benda jengri. Kalau je kata kiri, bat kata kajeng le jongki kalau kita fitep, kajeng le jongki kalau je kata kiri, berfitep pet ya kamak atau Bible kasih jadi pet, bagi itu kiri jongki Gad, jongki Ruben, bat jongki tu mana sih? Penyai satu bag kita kiri kita syaka mingi jongka Jordan. Hendai baro kita kiwai kita ipat kita hap cross ya ka Jordan sapoi hakata kiwai ipat kijaka. Kita ki kendai siteng, kemudian kendai teli kita ipat siteng. Ma, jadi kita kan sim kan bon kita ki. Hendai kita ki art teli kita ipat siteng. Kelasong harut suaban rung repot Jordan. Cakap ini. Ternai iba kiba bun ki Israel pat kata kiri kanan kita kiri kiba oblay labu untuk khmat hapo apdeng Jebusait makum tata ter kita kiri kiba jat kiyo bentah kita kijaka. Kiba hapo lahap cross ya ke Jordan. But man kapor baki nongshun kiwan menyat mai ke Israel manu basya atak nengkong. Kidai kini kijat laijat. Ruben ki Gad bat kisiteng joki Manase. Dai maki basyakat atak ningkong chua. Hakinong Assyria bakiwan menyelet ma. Sya atak ningkong. Hari nata kisah cross ke Jordan kiselet ban atak so yakiwei bat ki jat joki Israel, kiri Israel. Kejingle jong kini ki kon Ruben kon Ugat kapenlong yaki bakin jengai no neki parajat para kher lejong para mer kita ki para lejong kiman ki para bat hakawai kapur fikir mau fi mana baki ong bangin let ken malet ma bat ngin sawan pai pat ngin sawan sa no ri lejong bah baki wan pai ki le no fitep ki cross ya ka Jordan ki thau ya keduan man ken mau ya kata ka jingle man ken mau ya kata ka jingle de joki bat ki sipara mo ki sipara ki thau ya kata keduan Bahadim kena tahu keduan kini kiwai ki judge Israel ki kendai teli ki judge bat ki siteng ki judge kila ke bitar lep. Balai ki ong man tahu ya kata keduan hang teh habang idon keduan hang ni. Kani keduan ki Israel berkhoi kani ke sente hang ni. Balai ki tahu ya kata lajong. Kila ke bor ba kila mi. Kila mot man mi man let man nyelet ma. Kila dan kata civil war. Ka jingilet ma. Dan dari onda la poin tu kiong bahkan ni de kam de keduan na kam ta kajing aingu de keduan tang na kam ta kajing sakhi kaba ngilong kita ki khon ki jong ublay kede onda kila ekren kam ta kalawan no kajing jajai tambanga ong piba kini ki hima kini ki jat jong Gad jong Ruben bagi kadan bet man la kapor kata tension kata kajing de kaba kiasun man la kapor bar kita ki mainland Israel. Jika ni kajing le jong ki kalalong ru kata ba haga ba kenjaman sim ru kila jengai na ublay. Kila jengai na ublay. Naktin jong ublay ko ang no Ningkong Chronicle san lanong dokot ba san ro open rio. Ti kilale palat ya ublay ki pa jong ki
But kila let klim hadian ki blay jong ki kenja ben rio jong katakari. Ya ki ba ublay ula penduk no akhmat jong ki. Ublay la penduk tu la eradicate la weng lo de khot ya ki la penduk jat ndai kini ki khun ugat ki khun Ruben kini ki khun tak siteng manase ki let ha. Kila let ben klim kila let ben simit ki blay jong ki. But ia kebau blay la penduk no akhmat joki. But blay Israel la pengki ia kemen si upul usim Assyria. Uni usim Assyria. But uni usim Telgat Penasa. Kini usim Assyria. Kini kala mi baklen no kala lam no iki. Kata iki Ruben yaki Gad. But ya kasiteng gajet Manase. But ula let lam no yaki Shahala. But Habor. But Hara. But Shakawa Gosan. Hadu kani kasngi. Laya lam yaki no nakataka baki don la syaring merau no yaki. But laya lam syakini kisnong Hara, Habor, Gosan, Hala. Begini ke jaka kilong jaka ke bajengai bah la syaya lam hau ni Syria. But kabas osi kalong ba. Dai nadu kani kapor. Baka jaj Gad ke jaj Ruben begini ke jaj Manase kala jak sendan. Kala jak sendan. Kelalong kita ki lost tribe of Israel. Kini kita ningkong, boleh kita jak, kita ki tribe yang ki Israel. Oh, ni pet ke history mentang iba kita ki sepojat kelajak mentah po Jerusalem ngenet ni ki Benjamin bagi Judah. Mereka babon kita ki sepoj tribe ki ongla dan kita ka jingjak. Jika yang orang nak kelomba ka jingle jong Ruben o Gad. Bar ka jingjet jong ki ka jakan ningkong ka senjau ningkong ka penlong ba. Kita ki khon ki bahadin la ong ba la ja sendan dan Yesus chpang juki dan su ka jing tho chpang juki hoi hadin iba kumno ba ka por jong Solomon hadin bal layap sim Solomon ka hima Israel ka pai aki artli ki hima ba stai hima biste ka hima ba stai ka kentup kita ki sport li ki jaj ka hima ba stai ka kentup ki artli ki jaj ka tari ka Judah Benjamin iba kumno ba kini ki hima ki dan ka jing letma na ka por but uni usim Assyria ula capture ki ula lum ki but kumsiong no hadu ba kapoi ba kim tipsu ya ketenrai jat da jong fikan mau spang ki nong Samaria di nong Samaria kita jat kim tip ki mix breed tipsu ketenrai na no ke kepada ketenrai jong ki di takadau kadun ba ka jing sun hapreng ki Judaism ki Jew ki bat kita ki kinong Samaria nakadaw kata ka history jungki de kai ka mga banong ni kalong ba kuy kun jong blay tungin nang in pet na kini ka bangi ka Bible kaktiin ka jong blay kani ka jingle jong kini Ruben Gad ka pelong yaki bakinji kata ka jaka ka bakipet la penyaklat yaki na ikon Israel kila kaladon kata kajingnya letma pereng para maki but kabakanyaman siem kim long shu kita kiba tip you blay kila let no ba kita ki blay thala kila mani kita blay thala ki blay tha bro khot u blay wa elat yaki stos ime Syria ban sim banyalam yaki ban penong merau yaki takadau blay jungi hani por iba u blay kata kapap kabakile katahi kalalap no yaki lapen la weng no yaki na takajat umat orang dengan lomba koi kon jong blay. Ni bau Jisu hak deng pna ulalong kata kalenti sebeneng. Kad Jisu hak deng pna ulabu kata connection bang ni gilak man kelabon buat man pai seu, bak bangin let seu, bangin lak man connect pat bau. Bat kaktian jom lekong ba tu kelabon mut no one pai no seu. Ba on yo pendam no ikipop ke jong pi. Ba on pendam no ikipop ki jompi ba kata ibo blay kwa kular yang abe pi blay kular si bon bai ki jingim jang abe jompi larang dan nyau Jisu ko don jingi mai klaw mo ikipop jingi larang kloi ban si bi senjam jong ka jing klaw mo blay ongan ai ru ipi ya ka donut ka batamai blay ongan ai pi ya ka donut ka batamai lada ni kloi ban pla ya ki pop blay kloi ban map ikipop ki jongi nyep kut hani ka por ka puli ka wei ka khot ba ko ban khot ka worship team sini sakhmat let's see don na plan jong ha ba jong pi ki ba ni dang don ke bangi buri halade
Aku watch TV cuman. Ngina don ngi baburi hapo jong ngi buri te la di. Dan bai imei pa mi what i lock ru im yo i. What tonai kren kinoy lam po balang na im don batip e bro khot. Handai ngi tipat na simet ba we are not right ngim long bet ba ublay. Ublay u khot ngi sekit la mabut. Kwa ngi ban pintu jat ngi kwa ngi ba nginum yo e kata ka bom jukut ka ublay la pangkret ta jong ab pi. Yaktin jom lay ka umnoy proverb aro prakhat lai. Suam puli ni khot maneng i rise right holy. Kemau ni rise pang ublay uba holy. Oh no one ni one just saying holy. Hato ka jing em jing ipat kalong nem kumta. Ha? Hato ka habang nimi ka kentin holy na po ang sentor jengi. Hato ka dono jengi kalong holy kumbalong ublay. Tong nyawat nyapet el di simet ni kapor. Proverb apa prakat lain. Uta ubatap ya kajing palat man bah. Uta ubatap ya la kajing palat man bah. Hende jar ubapla barba ino yaki yo kajing isnai. Jar ubapla. He who confess, but uba ino sendan, mnai repeat ino yaki unyo e kajing isnai. Kajing isnai jong blay karang don, kajing e kajong blay karang don. Tung nai man kabri bikmat jong Singapore. Pajala de shimet, pajala de ngangan pajala de ong try. Lesing anon kiki mga le, lesing ngale men swala sans nem men swang ngale men church post nem ngat ba ngaburi ngam yathu. Gida nang ni man sakli ublay bakut. Tungin check de. Ai ba kita ingeting beroi bakut nak sentur jungi. Kenlong ba priang hon ba jomlay ba ublay run ong nga priang kenya kata ka jolong khut ka jongpi. Ngamong bang ilong hok bro khot ndai habang i wan man ka dodo ba kalaw mod ublay ukloy ban map yangi yaki pop jungi. Yaktin jomlay yong lay pop jungi ki sound han kin li kat kayor. Oi kon jomlay ki samla kikna ngidon ketika accessibility to sin hakmut kadan kata kajing le akapop hang ni hakmut kadan pimi na boy bani lasi ngilam le pom no kloy but mon sin ni le shile ni komle shile ni wan just senyong ni le shile kin mau ba kapop kan lap yangi sin will find you one day husial koi khon joble tung le ban mani you tani po ngin dem magijing duai but ngin introspect le ngin pet le holy pila ban yang ngajing don jong try ni por buram magijing don jong try Jesus oh holy try Jesus try search me, O God, and know my heart, Lord. If there's any iniquity in me, Lord, try me, O God, and know my thoughts, O God. What yang I try? Pet yang I try, Lord, no mga pisusi make it try. But mahal na make it try, Jesus. Jesus, kita na make it try, but kalano kita mapahay na try. Try ng laban buri na upri, ring laban buri na make it try. Ngim laban buri na make it try. Try Jesus be yarap make it try Jesus be pagnuan siya make it try kumbang ilong it.
Yesus pangimane yani ba let's see kaktin jong blay kalakta epi ni kapor let's see ublay umsim khot jong blay lokta la blay lokta la umsim khot jong ukta umdai bakta manga umdai bakta mangi umdai bakta mno mno dai umsim khot jong blay ba ba umsim khot jong ukta epi wanom pen e ke dono ke jompi ngaso bodong ne bala don blen spi bala le kita ikam bala puri pipi tip bala le nila le mdan ne ban pendram ne noro ne yakwa Ingin dua nam ta jumpi, ngira na negi passes, ngira negi nelam, ingin dua nam ta jumpi. Aku apa nam pi, wanum puri esa. Lesi usai tan long kam lele, imdan bayoi. Haba kaim kale pop kabam tu so, bau Adam. Haba kil bam tu so, usai tan long kam lele, bam ini, imdan bayoi imno manoro. They play one by one. Adam shino madan. Adam shino madan. Aku aman plan ke pop jeme, memelale wano on plan ke pop, mano bawa memelale pop, kelak memono. Aku ni kapor, dan tak ni way arum lale, ngin dua yang terjadi, wan sih kemat ni dua yang terjadi. Ngaso tu kan jangan jomble kan di kajaka. Compare, wanam pen yang kibriu, wanam pen yang kajin yok burom nak kibriu, wanam pen yang kajin yok burom nak kibriu. Pen bau play nang ngapriang nyapi, kup kita kibakut, ngapriang nyapi, kup kita ikut kijonga, berarti nak dobak senam jonga, berarti nak kapor, kajin mipak kajong Yesus. Aku menong kisamla, wanam purisho, wan kelam mono, kalau kita kapor ini, bagi long kita revivalist, kalau kita kapor ini bagi long kita kinong pergi, kinong yalap. Oh kecing wan jong tak lacane, nyamdai balik kamkai. Aku apa nabi? Dari pidan hano no jeka, kami nak ruai, wan nya duai ni, nyamdai penrem pi, nyarap, kamdai kecing penrem, nekadai kecing isnai kacang uplay, kadai kecing isnai uplay ku am kendoi pi, ku am pelaj pi nak kacang pop, ku am pelaj pi nak kacing sate merau, kadai kecing sate merau, wan si smart wan meleran, pay di keras pay itu wan meleran wan, ngatip uplay udan ni ban perta pi, uplay kuai pi pelaj kacus malapor, kuai pi pen makapop malapor, kadai kapor kacus pergi temajong utrai kutai ga, bau kuai kutai biru, utrai kutai biru, wan penega dulu tapi, kamdai tak kacing long niam, kapan lama nyalam isi peneng, nega jilong sisa. Gentlemen bau try, kalau di syawu play, one pada secerong one ngatip hidan nang tu, ruai report. Ngawan pai sami menta badeng, tuindang ngap jam jonga. Ngawan pai dekadot not blapa, one pai. Ngawan syame, ngawan menta, oh ngawan payato, ai cingja. Lara pimpan ai yau Yesus, lara pimpan pedang Yesus, wan pai menta yau Yesus, pedang yau Yesus, Yesus kuat menjalan pi cakari jangan cikular, ke promised land, ke belokan pedang ni pi, ke belokan pedang, baru kuat pedang ni pi, yang kau mat wanam susnap. Pas utrai kau berkelana pi, ni aman nino nak ketika kapateng cong kacing lenyam, kacing soniam, aman kamau no, dan aman pedang, yang kacing ketak cong play. Oh ngawan pai, oh Yesus, ngawan pai dekadot not lapa, ngawan syame. Walau pelak kita nur kau kikun jom pelak. Kini kata yang pelak dia, walau pelak dia kicu. Orang aku akan anak kesini dengan sahaja Yesus. Aku akan kalau pun nak apa pengalih makmur. Aku akan repeat yang apa. Aku akan nak kecus keju. Aku akan IT nak sahaja Yesus. Ngawan pai atu ansing jata.
dan show wan pene lau try ko do fi ka mo chisu ye je fi lau try ko do fi ka mo play ko ya fi ba pindan hat ka pinta play ko pindan ka jing aya itu play ka long afi ka jing isna itu play ka long afi ka da fi lang play no ka tai fi wan pene ka do je fi ngawan pai ya mai hon chu nganai shan yang naga po try na duai try ta try jika masih syai try Minum long syuki juin try, minum long syuki juin try. Pai saming ai saming try Jesus. Mesti makut saming try. Ngin em kajim, kan revival ke try. Ngajim ki mesti makut me. Kalau angin ke try Jesus. Try ni mana kamacam ke try. Oh, rema syukur baba yande rema masyande. Wana penye kapor, red penye kapom jikut. Wana penye kapor, penye kapom jikut. Eternal life. Oh, mendang siap jangan ngawan pai dekadon not berapa ngawan syame ngawan mendang oh ngawan tu Let's say the friends people I want to sing tamba pimpat pedang yo Jesus. Let's say pimpat pedang yo Jesus ko don people pimpat dikenal piap na chabeneng. Kanedi ka por ya pi ba pedang yo Jesus. Ban pedang Jesus kam dai ka jing lajia sang jong pi. Kam dai ka jing dan nakan niam makapalang. Ban pedang Jesus ka ka donor ka jong pi. Bibiong nakloi ban IT no jim jonga. U Jesus la yap nam ta jonga. Ula yap ta ki pop jonga. Ula yap na ka mentak jing le palat jonga. Ula yap bakas nam ju kan sat no ki pop jonga. Takadaw wan pun e ki nor jepi. La pin pot pedang yo Jesus. Kanedi ka sngi ka ba pin pedang yo Jesus. Ki ba wan tmai. Ko ba pi kam dai ka jing jan kat pilon ni ka jaka. It says not a coincidence. Kam dai ka jing jan kat. Nei dai u play u e jepi. U play u kwa kendo pi. U kwa men kren pi. Ba kwa pi pedang yo. Ba pin wan show. Sai sin ngan right sai sin on pai. ngawan pai shame menta mendang siap yang jangan ngawan pai dekadon not berapa ngawan syame ngawan menta oh ngawan pai atu ajing jaka ngawan syame ngawan menta ngawan pai atu ajing jaka. Hallelujah. Ko pangawan manduai kin try na batak kiniki. Men ki parajong ag taibawan man yaman pat na kadono ki try. Hoy kin try nga duai kin try Jesus bi. Ini baba kin taba priang nya me kin try na kasingi kin try. Ong man nga baba ong. Try Jesus. Rajisu, Macam Wanasmata, nak kelima. Nakliman, Priang nya me. Pedang Emehan, Nak nim jonga. Ngopelim Jonga, Wan nak cingim jonga. Kacing Jonga, Tau tumai kadono jonga. Tatamai dan Nak Lutu, kelama mo no. Nakalamu, Nak ipop jonga baro. Jonga Bado, Nak hits cam. Angit Skam, Kamelong. Umelong, Unong punim. Ngopelim, Unong sispa jonga. Ucas Panjo, Syang mami. Samama, Hakadono jonga. Nakulu Nado Jonga, oni kasni. Nadumi Ho Dasni, ina keteng jonga. Kau Lagi tak kecingin. Nakita Gap Kacing, diang niya mi. Hak keteng Jesu. Amen. Try nga duai kita ni parang tay bless kita kerku kita ni parang try. Kerku kita try ni kasni betamai. Way badan yukon. Udan ya kacing embat tamai. Kami ke kebarim kelalanya. Kebatamai kelawan. Nga duai kita kacing tamai kalong ni parang try. Hak kerteng nga jong Jesu. Try nga duai kita nak betak ni barang try. Men kerku try. Kacing yang kebatamai
mai kan try ka blessing ka jom kan try anointing spiritual blessing anointing kan try menderap kan try kan phasha me kan eat me kan thrang me kan try ngadwa ka sir khu jom kan try kan long kan try bless kan try anointing kan try Jesus benar kami kan try hima ka jom kan try Jesus ka jing lamu besisha kan try kalau apa dia hunang jom kan try bless kan try kirku kan try Jesus bless kan try Jesus touch kan try kan tak kan try Jesus ngadwa ka macam kan try ka anointing kan select jom kan try kan long kan try kan long suk jo try never be the same again Lord you will touch them oh God you will use them oh God try me penan kam kan try Jesus ka jing don ka jom kan try ngadwa ba nan mal kan try ngai ngom petmai kan try men kata shay kan try pergan do kan try ka jing em petmai kan try em ka jing job kan try in job kan try Jesus nes khamat kan try ba in ya ka jing shay kan try job kerku kan try Jesus ban bok kan try kerku ban bok kan try breu ba ye me ba thrang ne me kan try benar kami ka hima ka jom kan try bless kan try kerku kan try touch kan try dan kan try hallelujah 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 one shot Oi kapor kelas lem, nrei habau trai pan, ngindon iu manong, nakamenta ju kiri kibawan sikman, laman, nakajing kata jung trai, namta jungi baro ngait scam bau trai lakta ingi shisha. The only way to escape ini kal tanggawai kalat kabangila banlaj bagi pop kijongi kinwan pai singi. Bakin wan bat kita gijing kibainong juki kalong tang mangin chupan maap nung try. Kabang ipan maap nung try. Jisu daladihi uang wapi play ki pop jung pi. Ngalong bakloy ban maap pi bat kasnam junga kan saj ki pop jung pi baro. Tong ni ko point le ban yang lang ni ko por bangin aingo lang try. Try la kren ngi ni ski try la le la ko jong banta ban saj khu ngi ban ukwa ban pen kre kan mau ukwa ban pen kre ya kan nong let kurim ka ba khoi ka ba klam sti ka ba klam tho bria ukwa ban pen kre ngi ka de kani ka pen ta jong jing pen kre jong trai aladang idon kuno ka don jungi abangi phla i pan ma trai uma ngi long bokloi ban ma ngi trai ngi wana khmat jume ka ni ka por ka trai ban ai ngoi me ka trai hoi ka trai gitip scam ka trai ba me kren ngi Melakren yangi, malam maap yangi, abang ipan maap namanya ka try melong upakloi ban maap, igi pop jungi baro try. Baka try kita igi pop kinum lapshu yangi dalile ka try, ablay namar ngi lalong ka try. Kita ki belapan maap hamaya ka try ablay jong try, belapan maap namanya igi pop jungi baro try. Bang ka try ablay kat ba kamingi ka chay na ka sapngi, kat tamalapan kenriano mana wengi igi pop jungi nangi ka try ablay jong try. Try Jesus mela sat ngi ra kasnam jo me try ngi ai ngoi me nam ta ka khupor ko mela ai ngi ka try ni ka ski ka try in yang ka try ki break ka job ka try ki break ka try ki bla yo map e ki pop ki jongi baro try ngi ai ngoi me ka try ka try ka try pa lang jo me ka try ni ka jaka ka try bu mi no try ni ka jaka ka mi ka try ka donut ka try ka bas scam mangila yo ya ka jing map ka jong me ka try bangi long ki bla map we are the forgiven ones ngirong kita ki bala yo maap ko try ablay jong try ngi ai ngu ngi ai ka brom bro chme ka brom ngi ash me ka try la ngi de jing kur khu jo me to ai ba jing et ba jo me blay ku pa jing ai e jo me try Jesus ba jing pen chat bor jo me mun sim ko a be kini baro kin don kat ban ngi kini ka klimat ko try oi bi kiriu ko ka dang so long sat la ka prthei bu khat ka pa ka teng jo me Jesus na do menta pa chi bam bam ju ko ru amen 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 we are alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blame kar kui pi.